don ar tylli kita ki bynta. Kawei ka bynta kaba uwei na ki paralok mynder lane u paralok poi ei lane u paralok dkhar u phah ïa kawei ka dur bad u da kynthoh bad u da kren poh haduh katta katta ïa ki kynthei Khasi. Bad kawei ka bynta ka long nga ïakynduh ïa kawei ka kur kaba don hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi, bad kane ka kur ka don sha ïa kata ka bor ka iktiar bad kan long ka nuksa lehse ïa kiwei pat ki kur hangne hapoh ka jaitbynriew. Te nga kwah ban poi beit sha ka bynta kaba nyngkong mynta. Ka bynta kaba nyngkong kumba nga pynsngew mynne ka long ba une u mynder u send ïa kawei ka dur hapoh WhatsApp jong nga. Bad u da kren poh, u da kren tohmet haduh katta katta ïa ki kynthei Khasi. Hooid ka don kata ka jingbitar na ka liang ka jong nga. Tang ba yn ong sa kumno pat haba ynda la bishar ïa kata ka dur pat ka dei sha ka kynthei Khasi. Ha kaba kata ka dur ka long ngi ïohi bad ngi sakhi ba ka kynthei Khasi ka bah ïa uwei u mynder ri lane uwei u bar jylla, uwei u khar poi ei. Bad ka bah ka ïaid. Te une u dkhar paralok u dei u bar jylla u message ïa nga u ong ani haduh katne mo kata ka jingpoh dor, ka jingtad dor jong kita ki kynthei Khasi. Ba phi ïohi em, ka bah ïa une u bar jylla, ka bah ïa une u mynder ri. Bad u ong ïa nga kumno hana ba phi i, brother, jaitbynriew jong ngi te wat mut ba kin treh ïa ki shynrang Khasi. Wat mut. Namar balei? Ka dei ka dustur hi jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi dei ki khar Bengali bad wat mut ba ki kharbang jong ngi ki kynthei kin treh ïa ki shynrang Khasi. Ym dei kum kine ki kynthei Khasi mo, ki i long poh dor bha mo, i long chip, i long tad dor bha. Kumno kan leit bah ïa utu u mynder ri, ïa utu u bar jylla. Haduh katta u da kren poh. Te kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ko ki paradoh parasnam, ki hynmen ki para, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla shynrang kynthei ne hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Hooid ngi sngewthuh ba ha kata ka jingïadei ka shongkha shongman, khamtam lei haba dei kata ka jingïeit, ngim lah ban khang lane ban pynbor ïano ïano ruh ban ong ba wat treh ïa kita ki bar jylla lane wat treh ïa kita ki mynder ri lane khar poi ei. Hynrei sngewbha kum ka jaitbynriew ba ngi dei ban teh lakam namar ba suki suki kata ka identification jong ngi lyngba ka dur ka dar lehse kan sa jah noh ha kawei ka sngi. Kan sa poi ka por ba ïa ngi ki khun Khasi lehse ngin lap tang ha kita ki museum, lehse ngin lap tang ha kita ki statue, hynrei lehse ngim ïoh shuh ïa kata ka original jinglong Khasi jong ngi. Namar ba la jur kata ka shongkha khleh, la jur kata ka jingïoh lok mynder, la jur kata ka jingïoh lok poi ei. Balei kiwei ki jaitbynriew ki roi kim ju shongkha khleh pathar bad kiwei pat ki jaitbynriew? Namar ba ki ïeit ïa la ka jong ka jait ka khong. Bad nga sngew ban wanrah hangne ïa ka nuksa kaba nga ïakynduh ïa kawei ka longkur hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kata ka longkur ngam pynpaw hangne, ngam pynpaw. Lehse kim kwah ban pynpaw, ngam pynpaw, hynrei ka don hangne hapoh nongbah Shillong. Bad lada kito ki briew kiba ngeit ïa kata ka jingshisha ka long phi lah ban wan ïakynduh ïa nga, ngan ïalam ïa phi ban pynïakynduh personally bad ki. Bad kane ka kur ka long ba ka don la ka jong ka kyndon ba kano kano ka kynthei na kane ka kur kaba ïoh lok bar jylla, ka mut ka dei ban duh noh ïa kata ka jinglong Khasi ka jong ka nyngkong eh. Ka dei ban duh noh ïa katu ka jait ka khong kaba ka don. Ka dei ban duh lut ïa ka nongkynti kaba ka dei ban ïoh na katu ka jait ka khong ka jong ki. Lada dei ma kane sa ka khun khadduh ruh ka dei ban duh noh, wat ïa ka jait ruh kim lah ban ai jait biang ka jait jong ka ïa ki khun jong ka haba ka la ïoh lok lane ïoh tnga da u bar jylla. Ka dei ban leit ai jait beit ïa ka jait jong utu u shynrang. Haduh kata ka jingstrict jong kane ka kur. Bad haba don na ka liang jong ki kynthei kiba ïoh tnga bar jylla na kane ka kur, phi tip ki leh kumno? Wut wut ki ai jingthoh sha DC office, ki ai jingthoh sha District Council, ba ka District Council lane ka DC office kam dei ban ai ST ïa ki khun jong kane ka briew. Bad ka dorbar kur kan ym ai NOC haba ki apply ïa ka ST certificate napoh ki office. Kata ka dei lehse ngi lah ban ong ba kum ka jaitbynriew lada lehse ngi ïa tyngkhuh ha kiba bun ki liang, ha kiba bun ki rukom ba ngim ïoh ïa kata ka aiñ ban ïada ïa ka jingshongkha khleh hangne hapoh ka jaitbynriew. Nga sngew ban ong ba ka dorbar kur ka don ïa ka bor ka iktiar jong ka ban ïada na ki tyrsiem jong u bar jylla. Bad lada baroh ki kur kumba 3000, 4000 tylli ki kur hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi, bad ki don ïa kajuh ka kyndon khlem jingisynei ïano ïano ruh kiba ïoh tnga bar jylla, nga tharai ka jaitbynriew ka jong ngi kan lah shisha ban ïakhun thma ïa kata ka jingkyrthlep jong u bar jylla ban ïoh tnga ïa ki kynthei Khasi nangne napoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Kata ka dei kaba nga kwah ban pyni lane nga kwah ban wanrah hangne ka nuksa, bad kane ka dei kaba shisha ba kane ka kur ka leh kumta. Bad ki don ki kynthei kiba la ïoh bar jylla na kane ka kur. Phi tip, ka hap ban sari, ka hap ban bud noh ïa ka riti ka dustur jong utu u tnga jong ka, namar balei? Katu ka kur kan ym ailad da lei lei ruh ba kan ong ba ka kur jong ki. Bad lada baroh ki kur shisha ki lah ban bud ïa kane ka nuksa, ngim donkam ïa ki aiñ sorkar, ngim donkam ïa kita ki aiñ District Council, hynrei kaba kham khraw ka dei ka aiñ jong ka kur, ka kyndon jong ka kur. Bad ka kur ka teh lakam ïa la ka jong ka kur. Kane ka dei kaba kham kynsai tam, lehse ngi lah ban ong. Bad haba ngi kwah ban pynkhuid lane ngi kwah ba kan beit ka jaitbynriew, ngi dei ban sdang naduh ka dorbar kur, ka dorbar raid, ka dorbar hima, bad kine ki lai tylli ki lah ban wanrah ïa ka khuid ka suba hapoh ka jaitbynriew. Namar ngin ym lah ban ong ba ngin khang lane ngin pynkhuid ïa ka thwei kaba heh lada ngi ailad ïa ki wahduid kiba tuid da ki um kiba jaboh. Lada ngi kwah ba ka thwei kan long kaba khuid kaba suba, ngi dei ban filter, ngi dei ban pynkhuid naduh ki wahduid kiba tuid sha kata ka wah lane kata ka thwei. Bad lada ki wahduid kiba tuid sha kata ka thwei ki la wan lypa da ka um kaba khuid kaba suba, te khlem pep ngin ïoh ïa katu ka thwei kaba khuid kaba suba. Te hangta kane ka long kaei kaei kaba ngi sngewrem kum ka jaitbynriew ba ha khmat jong ki poi ei, ha khmat jong ki mynder ri shisngi hi, ngi shah kren poh, ngi shah kren beiñ ïa ki longkmie jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka don ka mynsiem ka jingsngew bitar haba ïohsngew ïa kum kita ki jingkren poh, ki jingkren beiñ jong ki nongwei, ki poi ei, ki mynder ri shisngi. Tang ba haba ngi bishar pat ïa ka jingshisha, ka long pat ka jingshisha ba kata ka kynthei Khasi ka da bah shisha hi ïa uta u bar jylla. Te ngim tip ka kur ka jait ka khong jong no katu ka briew. Ih ka dorbar kur, ih ki kmie ki kpa, ih ki hynmen ki para, ih ki kñi ki bah jong ka, kin tip hi la ka jong ka bynta. Bad kumba nga wanrah mynta ïa ka nuksa ba kawei ka dorbar kur hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi ka don ïa ka bor ka iktiar jong ka ban teh lakam. Bad nga kyntu hangne ïa baroh ki dorbar kur hangne hapoh ka ri Khasi, hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi ban shim ïa ka nuksa jong kane ka long kur long jait kaba la long sha ka nuksa kaba bha ban teh song ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ban wanrah ka jingïaieit ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew, bad ban roi ka jaitbynriew tang hapdeng ki jaitbynriew Khasi, ym ban khleh kata ka snam mynder ri hangne hapoh ka ri Khasi.